Haga jingla kai Indian Super League habrenga Mumbai City Persya ika Bengaluru. Haba pai shagla jingla kai ka Mumbai City kalala ban pelim ya ka Bengaluru halaying da Arlanon. Bad yagini ki Argol juga Mumbai City layo ban tep lengba Wikram Pratap. Bad lengba ngani jingjob ka Mumbai City kala kiu shaga kerdan ka basau hakami ikheng point. Haga jingla kai League 1 habrenga Brest Persya ika Marseille. Hagan ke jingla kai ka Brest kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Marseille dai welanot wala ka hapan ide kai tang si peungot nadu ka minit ka ban riu peu hadin ka jingyo rat kat u player u jongka bad ya ka chigol jong ka Brest layo ban tap ha ka minit ka pra peu pra leng bau les melo Haga jingla kai Bundesliga hapre ka Bochum Persya ka Bayern Munich haba pai shikane ka jingla kai ka Bayern Munich kala khor ka namrem hadin bagala sharp lim hakmat ka Bochum da laila ar walau harikin layo mentep shigol naga benta ka Bayern Munich haswa ban kut ka jingla kai Haga jingla kai La Liga pelengka Rayo Vallecano Persya ka Real Madrid haba pai shikane ka jingla kai baro art ligi kenhun kia khai da mar shigol ya ka shigol jong ka Real Madrid layo mentep leng bau Joshlu haga minit ka balai bad ya ka shigol jong ka Rayo Vallecano layo mentep haga minit ka ba ar pnyo leng ba ka penalti balakan jat dau de Thomas Haga jingla kai Serie A peringkat Monza Persya ka kenhun ujirut ka AC Milan haba pai shingna ka jingla kai ka AC Milan kalamat ika namrem hadin bagala syak pelim hakmat ka Monza da saula ar haga ka jingla kai Haga jingla kai Premier League haperingka Sheffield United Persya ka Brighton haba pai shingna ka jingla kai ka Brighton kalala bat pelim suk ya ka Sheffield United hadu san lanot pada hagan ke jingla kai adin ground yo ban tap Argol naga benta ka Brighton haga wei par ka jingla kai hapring ka Luton Town Persya ka Manchester United haba pai shingna ka jingla kai ka Manchester United kalala ban pelim ya ka Luton Town da Arlanot badia kini ki Argol jong Manchester United la yo ban tap leng bau Rasmus haga minit ka ban ningkong pada haga minit ka ban nyau haga jingla kai I-League hapring ka Inter Kashi Persya ka Namdhari haba pai shikane ka jingla kai ka Inter Kashi kala khore ka nam job hadin bagalala ban film ya ka Namdhari da saula ka wei haga jingla kai hapren ka Churchill Brodar Persya ka Real Kashmir haga ne ka jingla kai ka Real Kashmir kala la ban film ya ka Churchill Brodar shabar na laying da Arlanot haga wei par ka jingla kai bat ka Deiru ka North East Derby hapren ka Neroka FC Persya ka Shillong Lajong FC haba pai shikne ka jingla kai ka Shillong Lajong kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim ka Neroka FC da Arlanot badia gini ki Argol jong ka Shillong Lajong la yo ban tap leng bau Kynsaibor haka minit ka basan peu ar pada haka minit ban riu peu ar